pe ma fi kani ka kam mo Yes, sir. kani ka kam ka long ka ba kham kar ke te ngala shani afi bat sakit khiai ka ta mo ani a sho ka ta Kumno modon utaw accountant kat tarum wan shu. oh ngala kret mani thoi fi meneu la phone nga wong bau sung stom nta singi unumwan kame lei la da phi bun kam palat te ngan pha du bri jonga Ta dom lele ngan sa ong hida u. Tu accountant pa office yang imo. Tang nam ta men ta kasngi temo. to Kanang banginum du ya kaporu. Don ka election ru kalajan. Sa tang sisnem. Habdei ban pen kreat no menta. Namarba ngi hab yoy usok ka jingjam. Sa kaweru ngadang persyang. Kani ka de kasian ka baning kong jong amo. Nga taray pen hab penyale shitom. Ban konvensi kipat ba. Mapiru sngob hasi ban ong yakitu ki nong buot ki jong pi bakim day ban pensong si yaka jing sngow jong upan ba ban le kanu kakam ka ban pensong si yakipat ba ne ka e ba kipat ba kinom sngow tenat ya kata te mentali lei ba ngala no karta ngamju khamle shu ya gitu ki kam ki ba ngaju le mchwa ngala su thu mena ka tu sngil lei ba ngale kai sha nong tmai kitu ki briu ki ba ngai kendu hak tu sngi ki bat ki brom hai nga pitip ngala ai jingerap ru yaki ya ka tu ko function jongki ti klem ada tin pila job bai pin job bai dan bokin kata kan urlong kumta May, ba, oh pilawan hi. jual je kum ni Ngawan jungan papal? mano ini Mimi ini ide itu bayarap nga katugas ngi. Nada imdan may ite ngamtip ki ke banjay nga. Kublai mami. Shong Kublai sir. kublai Ali shong pidi mo phi mo Hoi sir. Margaret Wan Rasha Om nili Mimi. Ngan isna nga do coffee. Dah Pikir teng ayu Nga kerting Jeff. Pijat ayu pat Ngajat pingrop. Nang ta Pishong pisah hai Nga sa populo. Imei ipa pat jong pi Email pa. excuse me hello kila penbiang di kam ki jam berkhoi sipang lawan to hoi kiran katu kani kam bakar ke tieng haban lain no tieng sa song kai par koi kapor Okay sir. sekali ya no banlong politician te kamde kam pasuk
Bon ki jing dawa. Bat ki beriu te pimla man penhun. Hapen lek ni katai. Hap yarap bon ke. Na kabenta ban sakri ki paj ba ti. Nga tharay ngi hab le hi em. Ngi hab day ban penhun ya ki. Na kabenta ka jing baha jong ki. Rara pijop te pila balik. Tang ba lara ngim le kini kamru. Ini le yu hiken. Ni don tang koi kakun. Kat kini ke spak ni don. Oh, ngakan mau mentah. Itu kena bawan lang mat ka Aisyah mana? Deyu bakum no fi. Usahe. Uto teo day khun jong ikong Jenny ken. Basa away hi jong i mensyua. Piken mau don? Oh, ngalakan mau mentah. Hakapol ba kiami na yang jongi? Ngayos ngo nga pernah ba ubaru mius ula klan no. Tinganang perkat ba kila lisa siya sinong. Pleng kidang ya don chani mo. Hadu mentah.